Ka Dorbar Shnong Ryndi kaba dei kawei na ki shnong kaba hap hapoh ka Raid Nongsohbar jong ka Mylliem Syiemship, ha ka 9 tarik u Naiwieng ka la pynpaw paidbah ïa ka jingdon jong ki jaka pawnam lane kiba don ïa ki khana tang naduh ki mynbarim. Bad ka Dorbar Shnong ka don ïa ka jingangnud ban pynlong ïa kine ki jaka kum kiwei na ki jaka jngohkai pyrthei kiba paw jong ka jylla Meghalaya. Ha ka jingleit jurip lang bad ki nongthoh khubor sha kane ka shnong Ryndi kaba jngai kumba 9 kilometer na Nongpoh, la ïoh ban kiew ïa uwei u lum ïa uba la jer kyrteng kum u lum Shaktor, uba don ka jingitynnad bad ka jingpyngngad, bad dei ha une u lum ba la ïoh ban sakhi ïa ka jingdon jong ki mawsahnam kiba don ruh ki khana tang kiba naduh ki mynbarim. Lah ban kdew ruh ba ha kane ka shnong ka don ka khana ha kaba ïadei bad ka wah Umiam kaba dei ka wah bnanam ka district Ri Bhoi, lyngba uwei u maw ba la jer kyrteng kum u maw Khon Umiam, lem bad kawei ka lieng maw kaba naduh ki mynbarim kiba ym pat lah ban ïoh jingtip ki dei naduh kano ka snem. Haba kren bad u Bah Pynkmen Synkli, u Rangbah Shnong, u la ïathuh ba kum ka shnong hi ki la angnud la slem ban pynpaw pyrthei kita ki jingdon kiba don la ki khana pateng kiba la ïathuh da ki mynbarim ha kane ka shnong. Hynrei dei tad haduh kane ka kynti ba ki la ïoh lad pat ban sei ïa kine ki khana shaphang kine ki mawsahnam kiba don hapoh u lum Shaktor ha kane ka shnong. Kine ki nongïalam shnong ki la ïathuh ruh ba ha une u lum Shaktor ki don ruh kiwei ki mawsahnam kiba kynthup ïa u Mawblei Kurat bad u Mawsoh Libu. Kumta na ka liang ka shnong ka la pynpaw ba ka don ïa kine ki mawsahnam kiba ka bor sorkar jylla lyngba ka tnat jngohkai pyrthei kin ïoh ban lah ban pynithuh ha ki kam jngohkai pyrthei bad ban kyntiew ïa kane ka shnong. Te naduh ka por kaba mynhyndai katkum ka jingïathuh khana tang jong ki riptmen, ka long ba une u maw ka long kata ka kum ka dak ka shin kaba ka history jong kata ka, katei ka Umiam ka la long ba ka la mut ban wan tur sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te namar ba tang na ka daw ba la shuwa noh kane ka Umngiat kaba ïaid nangne, ta ka daw ba long ba une u, kata ka Umiam pat de ka long ba ka la don kata ka jingsngewrem, ka la leit phai noh, ka la buh tang une u maw ba ka long kata ka dak ka shin. Une u long ta u Mawlong ba long kum kata ka bom. Bad ka don hangne hapoh pat kawei ka long kaba long kum kata ka lieng kaba ki ïa wan ha kata ka por tharai. Te ka la wan buh kum kata ka dak ka shin hangne ka long kata ka lieng, bad une u long ka ksing ka bom ka jong kata ka dak ka shin jong kata ka Umiam. Te ka la ïam noh namar ba ka la shuwa noh kane ka Umngiat, ka la leit phai noh. Kata ka dei ka story katkum ba nga tip ba ka jingïathuh jong kita ki khana tang jong kita mynhyndai. Te ha ngi kiba mynta, kiba pateng kiba thymmai mo, ka juk kaba la mih kiba bun rukom. Te ngi kwah hi, nyngkong eh ngin phai khmat sha ka sorkar. Na bynta haba dei beit shaphang kine ki tourism mo, ba kin ïa phai khmat lem. Na bynta kum ka shnong jong ngi ba don kum kine ki maw kiba don ïa ka, kiba don nongrim mo, kiba don ïa kata ka khana kaba dei shisha katkum ka jingïathuh khana kaba naduh kine ki tymmen kiba mynhyndai kiba la leit noh sha khmat ha ngi.